Kipajba nong song snong ka snong musto kabahap Hasela Confederacy haga jingelam uba David Rapmai secretary hagas ngi khatway tarik uno pra arja arpusan kila wantur bat yalumlang haplau jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pan jingshai na ka council halor ka jingsha pensange no ka election ban jit no ket kam snong kabalabu ban long haga khat ar tarik uno pra arja arpusan Laong bayakani ke election lapen sange daw ba Sotesh Uroy waha dadar ka Shela Confederacy na ka jingmudoy uba Wilson Sinram acting rang ba snong. Uba David habakran syakilat patay kubor hadian ke jingakran baruba Winston Tony Lingdo u Chief Executive Member ka Council ulaong bagajing wan jongki sya ka HADC ka long manpan ya ka bor bakin penya chakmat ya ka election kumbaladap ban rai dakador ba snong nadu ubanay naitung araja arpusan bat banjit ya kinongkit kam snong bathamay na marka samoy tre kam jongki barim kan kutno ha ka khat pra tre uno pra araja arpusan. Nor kata ulaong bahaga jayakran bat u Chief Executive Member na siyam ya karay ban sange aswa na kabenta ban penang election haka khat ar tarik unok pra arja arpusan badan penlong no haka tayo ban wan. Ulaong ru lada ka council kambut ya kablayakran kipaj ba kin sa siyam ray bat benram bahagi snam balalek no judan manu bawan tuklar ya ka kam snong kam tau jongki Henry Kela tang menta. Nakaliang ka jongi kum kinong yalam snong bat kipaj ba nong snong. Bangila ada ban banyabu ya kini nakabenta banginjit ya kini member snong kan kum karai jong kador ba snong bat kum ki practice ki jongi Henry ka ba ngi sapelong ngi banginwan kat ni khambun hang ni mentakas ni nama ngi sngosi ban nakaliang jong ka office nang ni bat wadada nang sina po sila konferensi open sange ya kata ka election ka ba kador ba snong kala ada banrai bat ka bangila ada bu kasni bangin cabut lasai kasni nakata daw ka penlong yangi bangin wan hang nilang kroy bangin pensngau pensngap akini gibor ki bahalwa bakin snow pensngap naka benta baniada ya ka snong ka jongi ya ka riti ka dustur ka jongi namar kini ki ba ngi ngisai practice lakata po snam judan bawan muslim manu hendrai ngimtep naki ki daw ka ba penlong ya wahdadar jongi bo unwan bantuklar ya kani ka kam ka bahapo snong ka bangia pen bait tang si snong ngi dapat pau ke jing snow si jor ya ke jing le ka jong wada daru ha ke jing si cha kum usiem ukumi ubadi ban pai nak benta ka bet ka biang ka baha ka mian jong upai ba bobon malang orang li ujuki udok usok henrai ngimtep nak ke daw ka jing le ka jong ka pau ba ka ngap tang siliang ka syukur tang ne ki katu ke dengot kham das ngap lang ya ka suruh bobon balang dikata ka wehi tenrai ngi snow tenat pat hendian ba nakaliang jong usiam ngi kama bani kendo ya uyam madon buram idon nak jong program hendai ngi saya kendo bat i nak por bani kren ni kam tindai imdan tinggal ai kendo ya usiam madon buram jong ka council ni bat nakaliang ka jong i ngi hendai ha ka jing sang ila dawa bet na usiam bangi dei ban long la sai ka sngi ka sngi sabot bat dei ban alat ini hadian bakila penmi ya ko don man kanai tarik ban sang ya ngiwan bandawat dei ban alat kat kum garai dorba ka hok ka jong i upai ba bangiwan ban penkelumar yano andai dah ka buram na kaliang usiyam bu la karpat ini ba ya kani ka bamenta ya ka balasai ka sngi wong nak benta ka bet ka biang ka ban mi kano ka jing kelumar ilong sange ya ka balasai ka sngi bat ila ada pula sai skam harankat ki observe ki MDC ki badan lang ban hakatayo ka banwan shua bangin kot ka khatra trek maka tam ka jong ingin kot khatra Siswa benput ka kat tarik nak kaliang ko office ila dap keluar sai bagi inbu nak tarik ka bo thamai nang ni kin pei kin kimi hinang ni nak benta kata kebet ka bek namar ngi so persya bakin wan tuklar ka kam suno ngi kam le kanu ka ba persya ngi kam man kedukuti no na ngi ngai skam ru ba ka office badon buram nang ni usiam ubobat ya ka bor ka ba hak le do ban pei ya ka bet ka biang ban pei ya kata ka ridi ka dustor ka jongi Kumba UJJM Nichols Roy ula bu kenang ya ke district council bani ada yang ikirat pa bani ada yang kenau ka siap bat kari ke di dustor ngangai skamru usi yang badan buram un pentre kam hok ya kata kumba ila kular bang next week in pelong ya ke election but insa ai kubor ngiru ngiyang tang hata tang itai kentien ngamdan ye banong kumlai sibun ya ki pai ba nong sonang ki be dalang ni ki paralong ba dia firu kam tam ki press bapila ya dalang ni ban pen snow lang ya kani ka jing snow ka jongi halor ka ai ka ba uta usiem kumi jongi ule ka ba pen snow si ba ka ba pen kata ba pen ketang
yangi ukun uhaja jong ke hima berakoi ba ngini slow ya sengap lang kini aibor MNCM lang ya ke jingcak tu kelar ya kini ka kam sinong ke kam tha ba jongi Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.